Uwei u samla uba kyrteng u Frankie Lyngdoh u la mynsaw jur na ki bynta jong ka khlieh hadien ba u la shah slad ha kawei ka trok kaba wan na ki thaiñ Assam kaba don ïa u number AS01 PC 3750. Kane ka jingjia aksiden ka la jia ha ka shnong Erpakon ha ka surok National Highway 6. Katkum ka jingïathuh jong u rangbah shnong jong kane ka shnong u Bah Michael Thongni, la ïathuh ba ka daw ka jingshah lymbup jong une u samla ka dei ka jingpynhiar stet palat kane ka trok. La ong shuh shuh ruh ba ha kane ka surok la don ka jingmaramot na shiliang jong kane ka surok, tangba ha ka jingmaramot ïa kane ka surok pat la pynïaid kali noh tang na shiliang, tangba ym shym la pyni kino ki dak lane buh kino kino ki signboard ban pyni ba ka don ka jingmaramot ïa kane ka surok, khnang ba ki kali kin suk ba kin ïaid kham suki ynda la poi ha kane ka jaka. Shuh shuh la ïathuh ba ka daw ka jingïoh lad jong ki kali ba pynhiar stet ha kane ka surok ka dei namar ba ym don ki speed breaker. Ha kaba na ka liang jong ka shnong ka kyntu ïa ka National Highway Authority of India ba ka dei ban buh noh da ki speed breaker khnang ba lah ban teh lakam ïa ka jingpynhiar stet jong ki kali ha kane ka surok bad ha kane ka thaiñ. Kane ka jingshah slad kali jong une u samla ka la pynhiar syrngiew bad pynrit mynsiem bad pyntieng ïa kiba bun ki paidbah nongshong shnong jong katei ka shnong. Ka pynsyier ruh ïa ki kmie ki kpa kiba don ki khun kiba ïaid ha kane ka surok ha ka por ba ki leit skul lane ha ka por ba ki leit donkam. Na ka daw ka jingpynhiar stet palat ïa ki kali bad ka jingbym don kino kino ki lad ban ïada, hynrei ban teh lakam ïa ka jingpynhiar stet jong ki trok bad kiwei pat ki kali. U rangbah shnong u la ïathuh ruh ba u driver jong kane ka trok mar shen jia katei ka jingaccident u la phet noh bak na katei ka jaka, da kaba ïeh lang ïa u shabi ruh ha kane ka trok bad ym shym la shem shuh ïa u u phet shano. Pulit kiba la ïoh jingtip ïa kane ka jingjia ki la wan beh wut wut sha katei ka jaka, bad hadien ba kim shym la shem ïa u driver jong kane ka trok ki la shim noh ïa kane ka kali ban rah shapoh thanat bad ban kurup noh ïa ka tad haduh ban da shem ïa une u driver lane ban register case halor kane ka jingñiah kali khlem akor jong une u driver. Ïa une u samla uba ha ka jingshisha u dei na ka shnong Pahamsyiem, hynrei u la wan sahkai bad ka meidiang jong u hapoh Erpakon. La pynkit nyngkong hapoh Civil Hospital hapoh Nongpoh ban ïoh ïa ka lad jingsumar. Hynrei hadien katto katne por pat namar ka la jur palat ka jingshitom la pynkit noh ïa u sha Shillong Civil Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar kaba kham bha.